Hadien ba mih ka khubor ba don jingthmu kiba wan ban leh niam ha ka jaka jngohkai pyrthei kaba la tip kum ka Mawjymbuin kaba don ha Mawsynram, na ka liang ka seng FKJGP South Eastern Zone Mawsynram Block mynta ka sngi 7 tarik Nailar 2024, hapoh ka jingïalam jong u samla Kyrmen Shangdiar, General Secretary ka seng, ki la ïoh ban leit kynduh ïa ki nongïalam shnong ka Mawsynram ha ryngkat ki dkhot ka Executive Dorbar Shnong ban ïadon bynta lang halor ka jingkhang ban wan leh niam ha kane ka jaka, namar ba katei ka jaka kam dei ka jaka leh niam, hynrei ka dei ka jaka jngohkai pyrthei. Na ka liang ka seng ka la ai ruh ka jingkyrshan kaba pura ïa ka dorbar shnong bad kyntu ruh ïa ki para marjan shnong ban ai ka jingïatreilang bad nym ai jaka ha ki lynti syngkien ïa kiba wan ban leh niam ne kino kino. Ka seng ka la kyntu ïa ka District Council ba kan shim khia lem halor kane ka mat, namar kan ktah ïa ka jinglong trai ïa ki jaka puta, namar katei ka jaka kam shym dei satia ka jaka mane Blei, hynrei ka dei ka jaka jngohkai pyrthei. Bad na ka liang ka shnong bad ka seng kim pyrshah ban leh niam, hynrei ki pyrshah ban pynlong jaka mane Blei ïa ka jaka tourist. Stop noh. To na ka liang jong ngi ka seng FKJGP, lehse ki paidbah nongpeit YouTube, lehse ki lah ban ong shi ka FKJGP ka jah haba dei bad ka issue Mawjymbuin, ïa kaba ka dorbar shnong Mawsynram ka la mih shakhmat ban pynshai halor katei ka jaka kaba ki para ki riewniam Hindu ki mut ban pynlong ïa ka yatra ha katei ka jaka. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka seng FKJGP South Eastern Zone, kaba dei na kawei ki seng kaba peit pyrman lem ïa ki peit ngor ïa ka jinglong jingman jong ka dong ka thaiñ, naduh ka bha ka miat, ka roi ka par bad ka shongsuk shongsaiñ. Te kane ka dei kawei na ki mat kaba ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te hadien ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u rangbah shnong bad ïa ki dkhot jong ka Executive Dorbar Shnong jong ka shnong Mawsynram, ngi la ïoh pura ka jingshai na ki haba dei bad kane ka issue. Ngi la sngewthuh ba kim khlem shongthait naduh ka snem 2016 haduh mynta, ki ïakhih ki ïaksaid kumno ban ïada ïa katei ka jaka ba kan ym dei ban long ka jaka mane Blei. Hynrei ka dei ban neh ban sah kumba U Blei Trai Kynrad u la ai kyrpang ïa ka shnong Mawsynram ïa katei ka jaka, ka jingitynnad jong ka. Ka dorbar shnong ka ïeng halor kata ka nongrim ban pynneh pynsah ïa katei ka jaka kum ka jaka jngohkai pyrthei, kaba ki tourist kylleng na ka ri ka jong ngi ki wan kylleng kylleng ban peit ïa katei ka jaka namar ka don ïa ka jingitynnad kaba kyrpang. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng, hadien ba ngi la ïakynduh ïa ka Executive Dorbar jong ka shnong Mawsynram kaba la ïeng skhem triang ha ka nongrim ban pyrshah ïa ka jingwan leh niam jong ki riewniam Hindu ha ka 10 bad 11 tarik, katkum ki lad pathai khubor kiba ngi la ïohsngew. Te kumta na liang jong ngi kum ka seng ruh ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka dorbar shnong Mawsynram bad ngi ïakhot ngi ïawer ruh ïa ki para shnong para thaw, mardong marthaiñ, ki riew rangbah, ki rangbah shnong jong kiwei pat ki shnong, ba ngim dei ban shu long tang ki nongpeit, hynrei ngi dei ruh ban don ka bynta kaba khraw. Namar kane ka dei na kiwei ki mat kiban ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kan sdang na ki shnong ki thaw bad kan sa pur sha ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kine ki rukom leh kin wanrah shisha shibun ïa ka jingeh ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngi wan hangne ban kyrshan pura halor kane ka issue. Bad ngi don ryngkat ruh kumba ka dorbar shnong ka la kyrpad ïa ngi ba ngin ïa don lang ha ka 10 bad 11 tarik. Te ngi ruh na ka liang jong ka seng FKJGP ngin ïa don lang ha kato ka sngi ban synran ban pynsngaiñ ïa ki ha jingïadei bad katei ka sngi kaba ka don ka jingthmu jong ki riewniam Hindu ban wan leh, ban pynlong ïa katei ka jaka, ka jaka ban mane Blei. Te kumta sa shisien ngi khot ngi wer ruh ïa kine ki para shnong marthaiñ kiba naduh na Shillong haduh ban da poi ha Mawsynram, kumba ka jia long ha ki snem kiba la lah, haba ki pynïaid ïa kane ka yatra, ka jingïaid leh niam jong ki Ki ai ki jaka ban shar rara bad ki jaka ba kin ïoh ban shong ban sah bad pynjaboh ïa kane ka mei mariang kaba U Blei u la ai ha ngi, ïa ka mei mariang kaba itynnad. Te kumta ngi kyntu ïa kito ki shnong kiba ai jaka ban shar rara ba kim dei ban ai, ba kin sngewbha ban weng noh lada phi la ai ka jaka na ka bynta jong ki. Da ka jinglah jong phi ban leh kumta kan long ka lad ban ïada na ka bynta kane ka jaka kaba don hangne ha Mawsynram. Te kumjuh sa shisien ngi kyntu ruh na ka bynta ïoh lehse don ki langïong kiba kine ki jingjia ki wan jia, ïoh don ki langïong kiba don shariat sharud shakiar ban pynthohbria ïa ka jinglong jong kane ka jaka. Te kumta ngi kyntu ïa ki ba ki dei ban mih shakhmat ban pynshai lane ban ai jingshai haba dei bad kane ka jingjia. Namar ba kane ka jaka ngi sngewthuh ba ka dei ka jinglong trai, ka dei jong ka Dorbar Shnong Mawsynram. Te kumba ka jia long ha ki snem ba la lah, na ka liang jong ngi kum ka seng ruh ngi khlem mih shakhmat ban leh ei ei. Hynrei dei mynta ba ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la mih shakhmat ban pynpaw ka jingpyrshah. Bad dei halor kane ka nongrim ba ngi ruh ngi mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan khnang ba kine ki briew ki riewshim kabu da ka jingwanrung ha kane ka jaka jong ngi ban pynpaw da ka jingleh niam. Te kumta kine ki dei jingsdang ban wan kylla long ki nongbuhai shnong shisien ka sngi. Te pos.